Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kendai ngut ki kertong nagi seng-seng pertai per-per, ki latap kerteng nagi konstituensi per-per jong Ribhoi District. Kini ki kertong ki long san ngut na Trinamul Kongres ki bakentop yau sitting MLA jong ka umroi konstituensi ba George Bilingdo, ka kong Saralin Dorpang na mahoti uba Gilbert Nongrum na umsning u Longsing Bay na nongpo bat u Sun Moon Marak na Jirang. Kiwai pat ki kentop ya u Dr. Ricky J. Sengkon u kertong ka VPP na umsning ka kertong ke BJP na nongpo ka kong Marian Maring u kertong ke PDF na mahoti uba Roswell Shadab bat kentop ru ya u kertong Shimet na Jirang uba Faircasting Nongrang. Lisbon Kibaro kajing long yang aban nyapun biang namar ba ngadang ton kata kamen sim bentre na kamen tagi pajba di nong song snong jong nong ko konsensi jongi ngakwa ban yarap yaki nak bentagi nong rep nak bentagi samla nak bentagi kilong kumi nak kata nga yang biang katong ban taking da long da kersan ki pajba da ai gi gakti gamon gadiang de da poi ga jingjob da poi ga thong ga jingjob tingila banon rai kata garoi ga par ga development apo ga nongko konsensi jungi don sibun ki jingtuna apo ga nongko konsensi jungi Karibhoi college rungin padon haduk menta nang tagi ki school ki hospital ni padon tingi don kam banon rai kita nak menta ga nongko konsensi jungi ga jingjob tingi don kam ru ki overgrade ang ni halat alpha halat school alpha nang ta dua halat mauro halat bitani halat Ribhoi college ni don kam bituru ada poy ga thong ga jingjob banon ra ta nak pentai ginong rep ru ni don kam ki processing unit ta food cluster ni don kam ta ginong rep namar ba ang ni dong po Ribhoi district ni kidon sibun ginong rep kiba im kiba syong basa da rep karyang te ni don kam ni banon ra ikuturu ngoi chisangi la don sangut na nongko konsensi gibala apply tiket na ka BJP ba sibis imru ula apply tiket andre syamyo kila ayanga te ni sangut ni don kaju ka pating ya trelang ni don ka jing teli angit kumbo play to school na koi kapor sui kapor aki interview ke bakila shimgi kalian ke juga media house untuk dikit nongrim ke jonga hi kelong pakat nongrim juga party hi kelong awia perfect ni kijing long jingman juga jalala sanpo wis namata i ba kalenti ke bakal jala jungi kaya kalong kalenti kalenti skaba ai kijing kermene kalawai kalenti kapan ai kata kijing sngan yaki ku kisi ke jongi kalong ru kalenti kaba ni skor gini kiski ki por ki bak ong bak jala ka jongi ka jaj riu ka jongi ka don hat ber jong karya te tangiai betang ya kini ka juk kalenti angai ni so thuk suno min poi te dei nomar ka ta daw kum ka party ngi mi ru da ka men sem ka basngokhya na kum ta ka ri ka jaj ban riu bat kum ta ngi mi ya ka ban khot pi pat pa ka ri ka ba e ka jongi bagian paik mat ke VPP kabaga don kata ka jing ijnga jungka ban pen empat ban pen papat ban pen kaladur ya ka ri ka ba e ka jongi ban ai ban santur ya ka lawe jung ki khon ki siu ka jongi ban ai ka jing sngan ru ya ka ri hi ban koi ban jubab nang kot ya ta so ban ong e page ke social media hi ka e ka bang i so ban ong so ban ai ngut ki pat ba ki ba ka jing yat ti ka jongi wat la kum ki ong kelong bathmai ringim ni so thu bungi hapan le ek ka bathmai wat dei nomor kata kata ru bungi sami ku party ru kan form ni ka party nomor ni i ba hangi ka don ka jing kermet te bat ka bede bat pat ba la ban ong na ki
media ke bangi I na baki pajba kiba page ki kiba view sing ni I ham tu ya kata ke support ke ba pajba wahai abang anget kalau di kapor ke pajba hi hagi ki segi kapor kalau pajba ko start pajba ko champagne bat kum ka party ka bangi lagi keleng sodong kelong pan pensai segi pajba ya ki nongrem ka bangi ngidong bat pan dalam tagam musim bagi terang bagi pai sekali ke Ribhoi district kai ke bagi I ke Ribhoi district kai ke bamran show ke Ribhoi district nrei ko sosi kalong lai po tuli ki snam kala ya inti nrei I ya ka jing long jing ban jong ke Ribhoi kalong ke wei ne ke district ke ba dekok tam ke ba dunatam agi bobon ke banta wara pedeng ke jing ku ki bob dan sai ki bob lei ula say hakadika Ribhoi district but al pai shukum sligu kalong kum tahi I kiran shipon ke bangila but kum bre ba don ka jing ijngai I ba masjid ikani kum sing constituency ban ya lam ya ka ban shakri ikani kum sing da kam sim ka ba sokya da kelenti ka ba dei kelenti ke bahot pat lengkap bagi kita kajing ijngai dan ya lamkan ya ka mereka pun sling rei ya ka Ribhoi hi barok koi bat ya ka jelahi barok koi ya ka bai dei bat ka jingrung ka jonga sakane ka sang lima sima ka dei na ka dau jong ka jing sa din ba ka jing sa shra jong ka than ka jongi hi namar ngade shinong nang te na po umloper ka shinong trai ka jongi hang te kat nu ngi jinjar habang ilik ni wan kalinti ka senken ko umbam undi ngimdan nang ta ki briu ki jongi ki lahyar hakaliang ka pulia ka puti ki ki bangi ladon ru ki la sa khongreng ki la sa satang kishenrong bat ngila hiar hakiliang baro ngi phai sakaliang ka koi ka khiaru ngimdan wat ya kasi isi ka ban pensuk iki nong chupnong ki jongi ting de phai sakaliang ki kam development mo ki bade ban wan sha ki shnong ki thau ki jongi ki kampen roi ngimdan wat ya ka block office te na hakalik kawan ru kalong bajinja na kabenta jongi kinong susno tingila long ka konstituensi ka basa dien bar ka konstituensi ka bahiar hakitaki jingmen toy mo na kabenta kinong susno ki jongi kadi katahi ka ba nga kumi doktor ngala ien no e ka kam ka jonga ban but dien pat ya ki kam ki ba ipa jonga mo ila yalam ya ka than ka jongi hakini ki snem ki ba khmat mo hadu ar pesan senem ipai la ai ke jing syakri te ka ju kata ka jing syakri ka ba ipai ai syaka than ke jongi ngakwa ban budin yaki ban penur long pat sa sisien ban tei pat ya ka than ke jongi ka ba ngidon kampat ban nang kiu kum ka than om bangin sa ha ka ni ka ju ka jinglong te na kaliang ka parti ka don sibun kini matri kam ki ba ni ki kwa kum ka parti ban penur long ban kentiu ki briu ki jongi ban yara ban kershan yaki long kimi yaki khun samla yaki khana school yaki nongrep ya ka pulia ka puthi ka kwat ka khia bat kumta teter khamtam ngidon ya kiti ki jaka khapur mo ki bangidon kam ban wanlam ka songsuk songsnga ya ki briu ki pardo parsna ki jungi hangte te ka don kam sibun bangin yo e ka parti ru ka bala ban fight na bentai jungi kirit pai om bangin shayu roi ya ka hok ka jungi ka TMC ka lapen I ya kita ki kam hashwa mo da ka ba khat arngur ki MLA ki la lej ban ya ki persha shadu Delhi na benta ban scrap ya ketika MOU kepada happening jongga jelam Meghalaya bat ke Assam kebangi hapo ki border area ngi la du sibun ki Jakaputa kadon kampat yang ngi bangin yo biang no ya ki Jaka ki jongi ban ai ka song suk ngai ya ki pat ba ki ba ye ki jongi hakini ki Jaka ki ba kapur hakabai deru bar ki kampen roi ki babun ni dan ke jingkermen bar ke jingsngan lingba kani ke parti ke badang penep pensa ya ke jingsen syar pat ba ke ba itu yang ikirit pat ke ba yada yang iki riulom ki kristan ke ba mden kata ke jing penya per mo hapding ki jat ben ribu per lane hapding ki jat niam tingi don ke jingkermen bat ngi yo ru ya kata ke jingkershan bat nakaliang ke jonga nga bu ke jing kerpat sya ki pat ba ba it ki jongi hakathan mawati konstituensi ba kinang ai ke jing e trailang ba nginang la ban poi sya kathong ke jing job bat ngin yo ru ya kita ki sansrem ki babha ki badon jing kermen na ka benta jongi ki nong snong hakathan bat hakajelahi barokowe sungu e ki pat ba jo ko muroi konstituensi ki bala ailat yang ban syakri ya konstituensi bal man mikmat ki haring don ba thau an
jong jela hang ni kesan senam ladap ini kesan senam ladap kabun bagi ke ba nalangio shibun ba ji hikai balong kumulong ilam jong konsensi ba kujuk kopor balong kumulong ilam ha jela ha kujuk kopor ngala benok seniang katu kan ni nak benta karoi ke kio jong konsensi bal ngidang irup dang bun ba ki kam bonang sa sedien atau daw yon pai biang sen numpuk dak ta kaji angnut ba ki pai ba kin dang i ki kam ki bang latrei pada kujuk kopor dak kaji kerpadrit ba ngidon kam nomroi konsensi mdei ban sei tang no bikman ndeng kwa ba hang ni kasien nomroi konsei yang nong yelam bu ha jela tang ila iya kala sis nam tam bang berengkat ber ki perok nong yelam ma ka jingmi ka jonga lalong rekat bagi nong yelam dak kaji stu jumut bat ki pada kujuk bok kapor dak bok pej ke ka bajia ha jela berpawai ingkong khat angut ki MLA ngilami naka Kongres Parti bersangut ki basaru kitu glasya beno menta ke Kongres kam dan MLA issue tang wairu dia dak bajia umto kum gidong ilam kilai i lupai ke ba ensniu ba ke ba ngidon kam balik kloy si pa ba manang pensutu iki tinggal ayat na kasnong kasnong ba ke ba MBC golong an barok ki perlok ki bayar tre dekat pengahu arjan kapra mentang gidon dekat lang bat ha kujuk kopor ki rai tre sitom met ba mensim rang ba long kuwe bat samla na ka benta ka ni ka thong ki jungin ta pik kajing yo san pu saungut ki kandidat tang ha ka election ke beningko bandon tang pra kendai banai ha ka kajelak lapan pauhi ko jing priang jugi pai ba ka parti kata ka bringko ba kajia jungi ban pensutu ya ginong rem hamtam habang yeng kum ka parti ka bang lapan i de ki kam om de ki kitin ka beningkong eng layang sya po yeng darbar thau an jo kri bro kowe bandawa nam da ban itu no e kitin khasibat garu hapo ka khnit ko pra jong gerti sensia kata ka lalong kadak kesin bagani ka parti ka yeng na ka betak sur jo ka jek benriu ka yeng nam ta ka sur jo ka jelan aga ju ka por pendi mran kunu ka government ani ka sarkar hagri India berkuwe ha ka bangi kum Pakistan ngilong retpai bahkan penpuk penping na ka benta ke Christmas kumbale ka sarkar TMC po West Bengal ba khat san stem kenti karakhi Christmas singkat bangi kum ki Pakistan kalong kadak kesin bat kata kesur na ka benta jungi ki Pakistan ki bodon hang ni ngi burami ki we kijinge pada hujuk kopor ngi penskam ni lejong kijong ban ke ke bangi i menta ka jingban ben jo BJP kajing ki udor jo dok mesi hapo gari khasi jentia ka jungi ha jo kopor ka bangi i kini policy trekam ki pen pai pen pra pen ban ni ki jingmut ji pakhat ji ki pai ba pen pai pen pra pen ban ni ya ki snong ki long snong ban snong ki jungi kani ka long ki ka bangi ni khun tinge ban ni tanlang na ka benta ka roi ka kiu ba ha jo kopor ka TMC ki parti ka beningkong ka bonra ya kita ki sipau tuli ki jupular na ka benta ki pai ba bangi kwa ki pai ba kin jet ya ka sarkar da ka baketip da ka bakintip ba ni ka sarkar ka banwan la da kijit bagmanra ha kabor bagani ka sarkar kan le ayu san sne ngem kwa shu ya ka sarkar ka bandala poi san banai shu election san stang ki khore sam snyang sam siar ndengi kwa ya ka sarkar ka bala peni lupa shu pai ba pesan stem sang khapat kan le ayu bagita ki spau jukular e persyang ben poi sang man ki tliwi sang man ki nong thabut khang ba ki pai ba intip ya ka e galawe ka bagini yo ada ka TMC ka poi ha kabor kom ki pai ri bhoi ngilai i ka e ki ka bangima ngilayai lembang ke jingduk ke jing tengan ha ka por basiu berlai ha ka por lockdown mundo bon ai san haja umdon ha ka por lockdown ki babon baklem bala mundo bon ai khau umdon ha ta ka por kita ki beruspa ki mi so san ai da ka jungi ki beduk andre ha ta ka por nong bala jungi ha bo duk bala du sngi ha ka por be ha ban sew ka bai hospital tang nam ta ban khak lung nyu pho prapo hajar hangno kita ki spa ki wan andre ha ka ni ka por ka bo so si kulang kiwan di taisan hajar berblanket ban partu syaka jimut cimpakat jing gibreu mereka bekongsan kolong menginyang kum kinong ilam bat kum kipai di bohoi ngin ra e kabrom jong riboy district bat bekongsan mengi kum kipai jong kumroi konstituensi ngin ra e kabrom jong kumroi konstituensi barang don hi kaji tiplem na try ha kani kasin kunum pai shu ni la election kam dei tang mentah ngaron ha kumroi konstituensi la islam ba adu islam nai pufrang sang menteri ni kam ban kersan ni kiwi perlong ban perlong ki MBC mabon ma ni sujar katak atau ngingun ba Fabian ba Hector ba Dun Smer man ki kiwi kirang ba nganum jok katak ki ba ha tu kapor ngaju kersan me kirlong yang mi khmat ki bang itanan ba kadon ha ni sir kam mesti menile khmat kalong bangai kwa hi da kam sim jang mas sekri yak pe ba babon balang khang kapor ka ba ni i hak tu kapor bareng ingkong kalong mawara ya ka jinang istan ka baar ban pengkiu
ya kini kisah sebentar cek dispensary habun kijaka ini di jinduna bahmat kisrok lentis kian kibabun kibagi don kam man le double lane don kijaka kibagi don kam ki playground kijaka le football kibagi don kam ya don kijaka kibagi senat bah ki sport bubun kom lam long basketball cricket kibagi nang bun bah kibagi samla ji setenat ini ki bentar kibagi kuat ke ke sport nolor kini Isamla kiban kam jam ban ailat ekalat kelti ki baknyo kam ki jam ki babiang bat ban kesian iki hakapon ki kam ya. First of all, I would like to thank to our AITC party for giving me a chance to serve the people. Why? Because I'm in Jirang, you know everything. Since last 30 years to 40 years, we don't have anything. It's underdeveloped. We don't get any development from the government. Since for that only we are here to fight against the corruption also, and we want our Jirang to be modified and developed as well. You know, since Jirang we don't have any Pakar road since 35 years. Only we have a national highway, and moreover we are getting a scheme from the PMGSY. None of the MLA they are care to develop us Jirang constituency. Even since for nearly 16 to 15 years, some of the villages they don't have even electricity right now. Even since there is a water crisis out here. So I'm ready to serve the people of Jirang, and I promise the people of Jirang I'll serve well. Thank you. Balik piwan nganong po sa kajing tili jong ti kabadi ya may iba kani kadika jabing jong ka riboy barok kawe kadunut jong riboy henry bang ipitpat sa panggi ka jingnang jing stat kawe government college sempat don ki school ki babham don kare kata ka ba ka thong ka ba nungkong ka ba nga kwa ngawan naka education ma nak benta ban pinkiu ya ke jingnang jing stat ngai pelat ladam don ke jingnang jing start kemut ba kibri borok kin big ngin sadum kum tu kum balong mensua de kita ke bang kwa ban chain ban penkala ya kane ka system jong kane ka education ki school ki dei ban long ki ba upgrade lot nadu LP kin long UP secondary bat kum ta terter haman lagi jaka ki area ki badai ban ai yang ta pade ngai i pade kane ka stadium PE ka donut jong gariboy PE don stadium mang ne umdan studium gabi tanat tang paham sim tang ban yang gali sausan teliru kamyam ya hatu ngila mo ban penmi kat Kariboy district ki babon ki samla ki ba sultanat ni sport bat ki penmi ya kita ki bayelek sports kadai kita ke bang angnut bandon studium ka baik apo nongpo kum ka headquarter jong ke district nang ta pading i begini surok kilenti singkin rumdon hadu mentah ngakwa ru ban pelong ya kenika nongpo kawina ka city ke bahe ka banir kador ke selong ke gauting kata gede ke bang akwa ngada angnut bansin namar beli namar bakani gede ga gateway jong meglia barok kuwe ngila banong ka jentia kanong stoin ngawan hang ni bang akwa ban pentumai kata ladang hidon kata ke city pila ban keli ngam kumno pila ban pelong city yes ngila ban pelong lada ki pai ba kijit nga sutu baladang i ai kani ka national highway ngayo mulong saduk sunapur lada kani kejia kamut ba automatically ka city ka lalong lupa hanong po